Halor ka jing sukhia ya ki jinglong jingman ki bakinong shong hakapot ajalaya khola sankat kabahap a West Janjay Hill District jongka amla rem subdivision. O Dr. Ricky J. Sengkon ubadai UMP kalok sabha ubalami kmat naka Shillong constituency ulayo ban le jurip hi dalade syakatai kathan kabaya menta kalami kahuri hura halor ka jing temu ka sarkar ban shna jubor ya ka surok bat ka jing ker keper khapot jongkari India bat Bangladesh kabala pentrai daka company NBCC. Long bau MP ulah hiar syakatai kathanya halor ka jingmi ka jingod na kinong syong shnong kabalas ngau kia hiar halor katai kamat. OMP hadin bau lapoi syakatai kathany ulah yo ban lum ban lang da ka jingyalang lembat gibriu sarkar balawan mikmat da ka SDO jong ka amla rem civil subdivision USDPO bat u area commander BSF bat UMDC uba jam syaprang potam lembat kitrajaka kibala syakta ha katai ka jingwan shna surok per khapun. UMP haba ajing kren ulong bakat kum kajing yosngau kajong u baka NBCC hajaka bakan ker shis pasan pauyat lese naka kendon kabala bu na sirupon penban kumbala pau hangne bakala shim jaka shi kilometer kabala kot daki hajar yat penban. Kani kalong ke basngsi bat kala deiru ka jingdu nong ya kitra jaka bat kinong syong shnong ki basya katai kathan kila du eno ela ka jong kalengkha ni kabri ula bendrap da ka boong bakum kini ki aka om day ban sya satya. Bat ula kentu ya kibor ki badai pej bakin wan syakatai ka jaka ban saki dalaki jong ki khmat. Ula ong ruba ula yok ngau baka NBCC kala ong bajin dalas shna shispa san pauyat kan krau ka bailut ksan da ka bahap ban shna ya ka jingking. Ula bu jingkli babalai bandang perkhat ya kata haba kala dei ka benta na ka benta ka jing bentoy upaj ba lada dei ban shna hap hi ban shna bet namar ka dei ka hok upaj ba. Kane ka jing hiar UMP syakatai ka than kala dei ha ka arp khandai tarik ukala lengkot ar hajar arpen riu. One and then one is Two pillar में there someone no? here. Main pillar? No, our pillar Pillar. is somewhere here. That side is 0 point. You can take the 0 point also. This is also I. Ngawan sila no? Taka jing smoke here. Taka jing sukhya ya ka jing long jing man. Aga bede bat kini ki riu ki jong ik basong shpo ki kapot. Aga pang idon shibon ki jing duna shibon ki jing deko. Te namar aga jing sotho hi ki jong bat kadi ban long hi jong baro hi. Bahong ikren ye kino kino ki bede ba ki jaka puta ka bahi bagi wan bet sha katu ka jaka bet ka badon kata ka jing ka badon kami ka jing pen bet. Te bat dei lord jong kata hiru bangawan da kata ka adien ba kidon kini ki parlok ki jongi ki ba shong basa si sepo kapot ki ba ki pen pau ki jing ki jing sokhya ke jongki pat se wat hadu kata ka jing do nong ke jongki lada ka sarkar India ka kumba ka thumu banshna ya taki mai ki kida ki jing ker yo du kapot pat kada ka jingker ka baklam da pet banyak klam da bishar banyak iki ko mga wan mentan hangi udon tu ki baki ong u tau 0 point way lie not real mo way lie not way lie not way lie not way wan hangdi ki ba silyang gari ke jong India silyang jong ka Bangladesh te ka ban ka bakidi banle kalong now to 0 point ki ong bakidi ban shna ya kata ka jingker kumba shispa sanpho yat mo shispa sanpho yat ni shispa like pho mi ta kum dokat tadi tama shispa sanpho kata ki kendon balabu dan rek ka bu ya so kalong ba kata ka NBCC kani ka company ka bari ban shna ya kani ka unu ban care to bot jongkar India kamot ban care ndai sispa sanpho ndai kumbajan 6 kilometer nau tau point but ada kale komta kan ga jingdo nong ya kini ki try sno kini ki bedon sedin joga ki lengkha ki jongki ki bri ki jongki te kom kini ki gimdai ban ni de ban gimdai ban sha te kumta kata di ko bai te ban mi smauru na kalyang jong kini ki kita ki prashnong ki ba ban pau ya ka jing bam upun ka jongki halor ki jing ya kren ya bede bat ban ayon ka ya ta ka mo ki jaka
na kunta kaway to surok nagta ban snai ta fencing te kidon ki jing bom bet hang turu te bat na so daga jing wan ka jonga ngayo snow ya kita ki jing bat snow jong kini ki bat no shong snom ya kata ka jing bom snow hun jong ki bat ka jing bom bet jong kita ki bor penyat ya kani ka bede bat kani ka bat snai kini ki fencing ni kita ki jing ger te kumta da ka ba ngawan hi bat ban i le jong ki khamat snow le jong ki score na snow ba ki kat ki bor ki badi pet ya kani nadu ke district administration nangta pada kini ki bor snong kani ke NBCC gidi ban wan dal dia ban pet tinga so ba ke NBCC ka ong ba namar bandash na ta shispa sanpho yat ba ki ong kan don ka jinglut ka ba crowd namar ki hapan snai ka jing king balengin perkhat ya kata namar na ka benta ka jing mentoy jong pat ba te ari ban hapan sna ki hapan sna ya kata ka jing king kamat de ka bade namar ka di ka hok ka jong pat ba bat ano nge phi he jing pet chunga kani ka jaka phla bani i kani ka jaka ka ba lada ni nyem yata mo ngindu no kat kani ka bolong ka lat ka ban jingker khu ka ba se wat ka kam jingok kai ha ka kam mo ka ban kani ka do kha nang ni ki dula ban yo bat ki don ki lengkhar hang ni ki bangala i dei jong ki khamat te de namar ka kata na kalian ka jonga da kata ka jing smokia bat ka jing smokit kle na wan ban pej bat na kalian ka jonga ngan persangkat bala pada kren bat kita ki badai pej ban khmi ke NBCC ka district administration wat apok kan ki pratli ki snong ban penbej bat u daloi uba nge so ka ton ka jing bamya smok tho jingmut te persang na kalian ka jonga kat bala ban penbej ya kan ni khnang ba ke ka bangile kan long ka jing man toy lang ya baro kanum dai ban don ka jing do yeno mo rei kan long ka jing man toy lang ya baro ka ka baga kwa ban kan tu ya community siru ngam tip lo di siu lawan hi te jong ki ban pet te jong ki khmat ani la ban pha de kinu ki officer ke jong u tangba ka badon kam kalong ban pen tikna bai ka fencing wa kin le be ida na po to 0 point tangba nga so thu ka taru kalum long ka basuk ten rei kat kum ki kendon chispa sanpho yat mo kata di ko bai te bat haga bede bat kata ka jing pamya jing pher jing mut hapadeng daloi bat kita ki prashnong so ba hawat ka don mentang ki ong bala ai se ka jing bishar ban penbet manu kita ki try jong kata ka jaka te ya ka taru haji sisa kam dei ka kam ka ba e ya ka ban penbet namar nas kat ko mi jing tip i jong ha ko ma ki snem kha khandai spa khandai pho aga por be kisnai to surok na muktapur adu nika jalia khola ne jalia khola kabadon kumbak khatsan point pra kilometer te haga to por kidon kitu ki try bri ki yo eka compensation like no kitu ki jaka ki bam don kita ki try lani ki bam don kanonu kan jing rap te kumta katu ka compensation kaya no shaka sudah lai la ni sha ka ilaka te la da hago ko por ke don te bale menta ban ong ba wan yo sngo ba kim don try te kalong ke ka bangi ka bam snow shy hanta te nga so ka district administration pat ka ka yang bishar ne kat juga baka ka district administration kala IT bakan pet banyak kita ban let's history ban pet amala daman shwa ki don kita ki try jaka kum no menta kim don shu te kita ki ba ngan sa penshai ngan sa kren bat kini ki bor juga district
Three. The zero, Three, no? Okay. Below that one, and then one is 2 pilar में there, someone no? here. Main pilar. No. R pillar Ah, is somewhere here. Okay. Okay. Zero point is that side. Huh? That side is 0 point. You can say this is the 0 point also. This is also high. But the villagers are giving this objection, not this part, no? And one pillar is here. From here. Yeah. You see, sir. Now you see the river is coming here like this, no? That is the IB line. And now from here you turn that side, no? So like this. And river goes like this. And it goes again like this. So we are here actually. And now this is the land border, riverine border, and this also riverine border. Again the border turn this way. Towards this side, no? This Jantia Hills. So the problem is here one pillar is there, 1301. 1301. Yeah. 1301, no? So from here to here 150 will be, Yeah, it's we, coming around this tree line, no? yeah, so we get a lot of Yeah. this land will belong And to then us, this part, no? yeah. This part is the island, not this side, Yes, you yes, see. yes. Now, what is the survey they did before, no? They are going to fence, do the fencing along this river course. Not very possible. not along this 150 meters. They should from here 0 point, then here, then the border, the fencing should be like that. Then we will get this river and land also. And then the river, this one, no? Ah. Fencing already coming from this side already. From here, no, the bridge has already approved. But this one proposal hasn't given because the fencing was proposed to come along this That is one. No? wrong. That is what the locals are giving objection. Which is very valid. So, of course, even me also, I feel valid, but I don't know. Those days, no. We're not the one who did the mistake. No, they Stop the bridge, and if they have to Stop construct the it, bridge? will huge expenditure. See, from here, come here, so we get. Bangladesh. Reference point. However, the NDC now it costs like 900 something, Almost 1 kilometer. almost 1 kilometer. General in seperti statement suah kene ka jeka hangne de ke jong Jibril India. Te hau khat khandai spa san thun riu mula wan thung gini gitla. Kabala wan thung gini gitla hila do no gitla ki kot gitla ki biang. Hila do no gitla sa tang ka Zimbabwe ba ke dinyo dia. Om don su sementara la de ki yo wan le ko
Kumta tekannya setan. Kingilan Jaka. Amdan. Mensuara Tek tu bilang lah tu. Earlier, this also belongs to the, I mean, to our people. Amdan kita kiba nung yalam kiba pek ya kata gaji. Yang liar jong. When they did the demarcation, they put this. So once upon a time we already lost, and now again another time also we will lose again. So 2 times, 3 times. And then who will bear for us? Kalau kalau kepala tu ke sarkar ke lala bania keren tersar don ki Jakarta. Kumba kwa ke si IB bania pembek yo pudusam. Don ki Jakarta ne de ke jong ka bagan jong ka Bangladesh garden. Ko department forest ke don hang kita ki Jakarta ki bangla ke India bania pendon kam. Kene ke Jakarta ke sarkar ke sendinge ha. Kalau dagila bania bujili ya gini ki pilar na unang way in pendo yo tau san. Unri uru jong ke India hang te utaru. Sa jiro